ha unok pra jong usnem jar pusan ka wei ka jing yalang ba ban rakis ngikha jong CEO kala long ka jing chia ka bapen kendit ya kanong ba Udaipur ka wei kan thai ka batre ha ka chu ka company kala kano bahatin ka party la le bi ichat ya ka hapo ka kali kat ba kadang yaj ka jing to kit jong pulit kadang yaj ban yo okem ya kibadon kti kanai ke kes kala bena ba ha kari India hanre ingin ken mau ba kinai kilong kicing keno ka kes kadang ton hapo ka ying bisar bat karai ke bakhatu kanwan nakaan bat menta ngin pet penya ya ka jing ya jong kanai ke kes kat kum kicing sisa ki balapen mi ba ka jing ya khun kasdang na ka wei ka IT company ha Udaipur kat kum ki khbar ba u CEO jong kanai ka company udai uji tes prakas si sodia bat ka wei pat ka long kemi ka babat ya ka kerdan kum ka executive head pat ukurim jong karu kila sya keno ha kanai ka kes kanong ujor kadai ka wei ka female manager jong ka company ban yada ya ka jinglong simet jong ka amla ban penpau ya ka kerteng jong ka akanai ka video bat ha ka ar photrik unno pra jong usnem jar pusan ka company kala penlong ya ka jing yalang ban rekes ngi kha jong u CEO bat ban penkut ya usnem kinong tere bungut kila wan sya katai ka party bat paro kalong ka jing yalang ka bacai cai hanre haten pakibapun kila mi na katai ka jaka ka jing chia ka balakano kala sedang kat kum ka jing ujor haten ba ka party kala kut la terwa ban penpoy ya kanong ujor saying da ka kali bat ha katai ka kali ala ong ba kiton laingut kibriu ki balasya kano ha kanai ka kes kanong ujor kala ong ba ha ka jing ya lenti la ai ha ka wei ka jing di bat haden kata kala ong ba ka jing sneu chu jongka kala kham duna bat kala kano ru ba ha ka por ba kam don ka jing sneu thu ka ba pura la le ya ki kam ki ba persya ya ka mon jongka bat kat kum ka jing ujor ha ka por mun step kum basan ba je la pen poi biang e ka sha ying bat haden kat to kat nei sngi kala ya thu ba kala yo i ya ki tak jingmong ha ka met jongka bat kala pej ru ya ka diskam footage jong ka kali bat kanai kala penlong ya ka ban lej ujor Chasukher police station ha ka ar phalai tarik unno pra jong usnem jar pusan bat ki pulit kila sim ya ka jing ujor bat sedang no ya ka jing to kit bat kat kum ki khbar ba ki pulit kila lum ya bon chat ki sakhi ka medical examination kala long sibenta jong ka jing to kit ka wei na ki sakhi ka bala kren pa pha ka long ka diskam ka badon hapo ka kali laong ba kanai ka device ka la ban record ya ka video bat ka sur bat ki pulit kila pendon kam ya ka kum sibenta jong ka jing to kit bat la register ru ya ka kes hapo ki kendon badai jong ka an ka jing to kit la pej benia ada ki he pulit jong ka district bat ka women crime unit bat ha ka ar pusan tarik unno pra jong usnem jar pusan ki pulit kila kem ya ki laingut ki balasya kano bat haden kata ka ying bisar kala ai police remind na ka benta ka jing to kit susu bat kat kum ki khubor ha ukala lengkot jong usnem jar hunriu ki application pan yo bil jong ki akosit kila sya kentaj bat hadu kapor baki khubor kila penmi ba ka kes kadang yaj ha ka ying bisar bat pat don kano karai ka bakhadu kanai ka kes kala penmi bun kicing keli shaphang ka jing sngan ha ki jaka tre ka jing kit klei jong ki company bat ka jing tre jong ka an hanrai ka wei ka banta ka bakong santam kalong ba ka kes kadang don hapo ka ying bisar kumta omdai ban sim ya kino ki jing kano kum ka jing sisa ka balarai lempa bat karai ka bakhadu kantai tang karai jong ka ying bisar te perlok lada pisnyau ba kanai ka jing batai kaya rap ya phi ban snyau thu ya ka kes snyau pha subscribe ya ka channel
bat share syakit parlok jangpi kublai sibon bat ngin ya kendu biang ha ka video ka ban sawan